Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Ka film kasi ke batamai ya ke balai kerteng ahor ka badiru ka film kasi ke baki babon ki pai ba ke lap khmi lanti bha ban yu ino ha ki ying pen i film hanong ba shalong kadi ke film ke ba on yu i ke jing sho ki ba met bha kar kom ya bok bat kar kom ya kanjan bat ki jing don jeng ki aktor ki ba heksa bat ki aktris ki ba ikan tiak dur lakre ban pen i pai ba no utrai jong ati ke film obolong ha ke ju por kum tung shop ubah hilarious barbecue habayo aban ekran lang baga telefon ulai thu bo on sedang ban penino ia kene ke film nadu ka khat sau tarik urisau arjar ar ku ar ka bahap hak sing thoding jong kene ke tayo ka bamanta bat kapor ke ban peni ia kene ke film kan long ha kapor khat wei steng ban stem ar baje no phai singi san baje bat nyo baje janmen namar ka jingdon jong ki banta ki ba om da khamdon ha ki film kasi ki bladap ban peni pai ba la kermen ba kene ke film kan penso tenan ik pai ba nong pe film kasi ubah hilarious barbecue ku mutong shop ula kentu bat kerpat iki pai ba ban kersian ye kene ke film kanang bakan long ke jing nang ai man sim ye ki bakin nang la ban tre khamba shushu ha ki film ki ba on sanang panmi ha ki singi ki ban sawan polit kanang ba mentagasgi kilayo bentam no ya ka wei ka media na ka khlaw hajan ka snong malki. Yes, we are trying to find out the culprit sooner. What's your name? Jeff. Call me 7627960215. Kawan sim jonga kekenjai ngam the ding so si jiku slai tang jikman kacha bangapet kacha bapai. Wan Buddin dega. Ki bhabriwa. Don't say Jeff. Don't say please. Kasihan ke baning ko. Kimat ki jauh ini kimat cuma. गलत नहीं खना ना सुनो आमिर गमती बदू मता ये कुछ नहीं मामला बहुत बिगड़ गया है किल दे